khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u briew u la shah kem noh ha ki pulit hadien ba la suba jur ba u la don kti ban bat bor bad pynïap ïa kawei ka longkmie ha kawei ka shnong ha West Khasi Hills. Ïa kane la pynthikna da ki heh pulit ka district haba kren bad u nongthoh khubor, bad la ong ruh ba ïa utei u briew la kem noh ha ka sngi Palei ka taïew, bad mynta u dang don hapdeng ka jingtohkit ha ki pulit. Lah ban kdew hangne ba ha ka step jong ka 14 tarik u Rymphang 2023, ha ka por kumba 6:30 AA, katba katei ka longkmie ka dang thmu ban leit phai sha ka jaka bylla, ka la shah thombor bad pynïap ha ki runar. Katei ka longkmie ka dei kaba ju im kyndoi jakpoh da kaba thang rnga, bad teng teng ka ju sah miet ruh sha khlaw ryngkat bad ki khun, bad mynha ka step jong ka 14 tarik pat, ka la mih na ïing ban leit biang sha khlaw ban pyndep ïa la ka kam. Kaba kham sngewsih shuh shuh la ong ba kane ka longkmie, nalor ba ka dei ka longïing ka riew kynthei, hynrei mynta namar katei ka jingdusmon ki runar, ka la ih khun swet haduh san ngut ki khun, namar u kurim jong ka ruh u la khlad kham mynshuwa. Halor katei ka jingjia kaba sngewsih, ha ka 17 tarik u bnai Rymphang 2023, ka HANM West Khasi Hills District hapoh ka jingïalam jong u President ka district u Bah Wilstone Sohshang, ki la leit jngoh ban ai mynsiem ïa ki khun bad kiba ha ïing jong ka lanot, kaba la shah bat bor bad shah bthat jubor ïa ka jingim ha ka rukom kaba sngewshyrkhei. U samla Wilstone Sohshang, President ka HANM West Khasi Hills, u la ong ba ka HANM, hadien ka jingïasyllok bad kiba ha ïing baroh ha ryngkat ki khun san ngut, ka la noh synñiang ruh kum u khaw, u phan, shini, umphniang, pylleng, ha ryngkat ka song pisa, ha ka jingdon lang ruh kiba ha ïing ha sem. U la ong ruh ba ka HANM ka la shim ïa ka rai ban dawa ïa ka tnat pulit ban tohkit bniah ïa kane ka kam, bad ban pynshitom da kaba tyngeh ïa kine ki riew thrang snam. Ban teh lakam ïa kiba kum kine ki kam sniew kiba la nang jyllei na ka por sha ka por, ka la rai ruh ban shim ïa ka sienjam ban pyntreikam noh da ka syllad naphang operation, ban ïakhun tyngeh ïa kine ki riew thrang snam, kaba la pynshong syier haduh katta katta ïa ka imlang ka sahlang ha kane ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Shnong Riangpoit bad i hynmen jong itu i lanot ba la shah thombor ha ki riew thrang snam mynha kane ka 14 tarik, mynha kane ka 14 tarik. Te na ka liang ka seng HANM West Khasi Hills District, ngi wan mynta ha kane ka ïing ka sem na ka bynta ban sngewlem ïa kaei kaba kane ka longïing ka la mad ïa kata ka jingshah thombor ha kine ki riew thrang snam. Kano ka long kaba pangnud kum ka seng ban tip bad ban ïohsngew ïa kine kiei kiei baroh khoit ki jingjia kiba ïai jia na ka por sha ka por. Ha ka jingpyrkhat jong ngi katba ka aiñ ka dang khlaiñ, kine ki riew thrang snam kiba ju leh ïa kum kine ki jait kam ba har rukom ki la dei ban kham duna. Hynrei imat ngim lah ban ong ïa kata na kano ka daw. Hynrei wat hapdeng ka jingkheiñ jong ka aiñ, wat hapdeng ka jingkhlaiñ jong ki aiñ bapher bapher, hynrei kine ki nongleh kam sniew lane kine ki riew thrang snam kim patiaw lane kim tieng kim burom ïa ka aiñ. Te ha kaba ïadei bad kane na ka liang ka seng ngi ka kynduh jur ïa ka tnat pulit ba kan thwet mardor ïa kine ki riew thrang snam bad ban pynthikna ba ka jingsaja ka dei ban long kaba jur bad kaba long katkum ka aiñ. Khnang ba ka ïing ka sem kan ïoh ïa kata ka bishar hok, kan ïoh ïa kata ka justice na ka bynta kum ka ïing ka sem. Hooid, kano ka long kaba sngewpangnud ban tip ba u kpa jong kane ka ïing ruh u la khlad noh naduh u snem 2002. I bapli riew kynthei i la bsa ïa ki khun da kaba bylla sngi sha lum sha wah sha khlaw sha btap. Hynrei kyndit kynsan kine ki riew thrang snam la dkhat jubor ïa ka mynsiem jong ngi. Kano ka jingisynsoh ïa ki khun ba dang rit. Mano ban peit, mano ban kdup, mano ban sumar sukher ïa i. shano ka lawei jong i. Ai ba kata ka aiñ kan bishar hok khnang ba kine ki khun ki kti, khnang ba ka ïing ka sem kan ïoh ïa kata ka jingbishar hok. Hooid, ym lah shuh ban pynim ïa ka mynsiem ba la duh. Hynrei ngi kyrmen ba lada kin ïoh ïa kata ka jingbishar hok, lehse ka mynsiem jong ki kan bun lyngba ka jingbishar hok kaba ngin siew ïa ka sorkar. Te na ka liang ka seng ngi sngewbha ban ong tang kumta, ngi maham ruh naduh mynta shakhmat ba khyndiat por ngin sa pyntreikam ïa kane ka sla naphang operation, bad lada ngin lap ïa kino kino kiba ïaleh pyrshah, kiba wanrah ïa kino kino ki kam sniew ha kaba dei ba ki khyllung khynnah, ki kynthei, ki shynrang, baroh khoit ki kam sniew, ka mut ba ngin sa pynshitom ïa ki da kaba tyngian. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka five star Meghalaya. Ka bording ha Meghalaya ka lip man ka por, Congress ka kular ban ym duh bording ha nongkyndong ne ha sor. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka five star Meghalaya. Vote for your five-star Meghalaya. Vote for Congress. Meghalaya, ka jingshngaiñ ha ka imlang sahlang. Nyngkong, baroh ki jingkyrshan bai bam lyngba ka social welfare yn sa kyntiew sha ka 1000 tyngka shi bnai, kata ka long 12,000 tyngka shi snem. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.